Kipat riunget Catholic rengkat bat kibahayi ngasem kila rakhi ken mau buram ya kalingkho sengiyap pasau jangu Archbishop Dominic Jala hakash pautrik Risau ha California USA house nem arhajar khat khandai da kijing duai na kabenta kijing jat thait pom jukut kemensim jangu Archbishop Dominic Jala kila bu ikisentiu halor kijing tep jangu ni unong syarai mensim kabalang ubalaklat no kensan hakash pautrik Risau hari Amerika da kejinget bat jingkermen ke baskem kibahayi ngasem bat kipai riunget jang ke archdiocese kila tikna bakamensim jang new ling do sat kala syongsuk syongsan hadwar ublei nongbo nong thau lakat taru kijing dwai na kabenta kemensim jang u kalong ka bementoi tangi kemensim jang u Henry ye kiwei pat kemensim ki bedang don kam ye kijing ya sat jang kipai riunget ki bedang im hakani kesla prathai na kabenta ki pai riunget kabalang Catholic kadon lai tli ki kin hon riunget kita kilong kiminsim balapoi shadwar ublei ki riu khoj kiminsim ki bedang don hading pen khoj ki bedang don kam ye ki jingerap jangi ki be im lingba ki jingdwai na kabenta jangki bat kiminsim jangki pai riunget ki bedang im hang ne sla prathai ki bedang ek sa ki jing e baro ban penlong ye ladi ki bajanai Oh, ini kepada puri om, pada ini nanti ini sah Amerika ini nak ini gambar kecil itu jangan gambar kecil ada pun yang lumang panduai dan cara musim di badan yo rasa naik ini bah ilah lain nah kami gajing cak sitom kabau beli tapi le nang betlong tapi panpoi matung udah kabau kami kita lagi lembah kedua bagi mas buku dengan sejen pakai aku beli kasih beli rasmu senap bagi aku beli rasa minggu untuk dapat nak pentah mesti jadi dah ini waktu cincat saya cukup ada induk kamsu nak berpui ibu nak kerja besar jadi kajing siam bujonga kajing kenduk jonga ipat i Archbishop Dominic Jala khamtam e kapor banga kadang long kra samla lagi teri kam nam tai kon samla sibun bi hikai bang i hikai khamtam e nam ta jongi kon samla abai dei bakileng sakramen ka banya lam ban i khamtam kajing sup jing sai nak po o ka ni ka jalan yang jongi khamtam kajing siam jonga le haru ini kisi ki pementa bang yo sngo ki video jing keren jong i jing lap jong i ang sngo kini ki por ki South Sudan ki balalek aso ba mai dang don ni pok slap pertai dang dei mama i hi inong ita i leng do sa jong ni ka jalan yang ba selong jong i ha ka jing siam jong ai aso ba mai i impat lek ni pok slap pertai namar ba ka e ka jing keren jong i ka jing ai jong i ka jing kai jong i kham tam e ba ki dei ba ka leng kon samla ka leng ba dei le ba ki sakramen ni dem kajing kai kajung i kalau saya ke bangam kajing kajing berkat jungi pada kajing siam kajung ai ngasih bet bangai ngalai kendu kampat i bah kajing im kajung ai sibun i bero pengala yo na i den tak ada ko pelong yang ai hadu kani klip mal ma mau i hadu kani kesi ke pol mata hadu kani pol ke kesi ke pemata kajing dap dan ko jung i ke pasau sunam ngadap dah kajing semua si thang ngap kum kani kesini ke bang ke mau ciklat mau jadi ke ngamla ban kelet e kawai ka jinglong basoret jong i haba baro ki lingdo so blei baro kini ki runyam ki ong balai Archbishop Kimriam ya kata karyam bishop belapen kup bo repi rei i ong ka jing soret ka bak kong santam i ong ngaradang karyam bishop ngam su ya hap su ba ki kedan jong kini ki baduk ki basuk ki baret ki baria tie ka jingram jonga kalong ban penir kat kedan bat i tie kani penpau ku jing soret jong i ka ba baro ni buram ye i kum wat baro ki buram ye i kum wat bishop
wal ada impong takariam wal ada imtap tu pia wal ada imriam ku bishop nrei bat khoi gitu ki ong i ku blei bishop kani ka penpau ku jing song ret ku jing le ret jong i ka jing nge ka kat ka dan bat ki bahe bat ki baret tengah snowdon ban ai takanam kata ka buram ya i bangi ru ngi ban buat ka nuksa ya ka jing song ret banong ba song ret ha kata kam kacam haktin ketli akajing dai para brio kuma i ai nuksa iru ki para imen ki para ki pusa ki bahiyen hasab ngin buat ka nuksa jong i ngat tang itam kawi ka Roy Archbishop Dominic Jala ila bu hangi kalong kajing Shakri ublay hakajing songrit mansim but ngi ka nuksa ka babha ka bal ahingi da ka ba lagi don hakanu kanu kerdam lagi don hakanu kanu kakam kajing Shakri ublay ka de banya rengkat compare la ka de haka jing Shakri ublay halor keduan kumling dok compare la da ka de jing Shakri ublay hai kami barat di jongi kum kinong hikai lani kum kinong tri office Henry kata kajing Shakri ke bangi dewan ai ka de ringkat ba kajing Shakri ublay but haringkat kata kajing Shakri ublay ka dondu kajing soret ka ba maihi la ai nuksa na ka bunta jongi ka baar kalong ka bai dei bat ka bai Archbishop Dominic Jala ila ai hangi kalong ban ai don kanong rem ka baskam ha kajing Kristan ka jongi ha balang Catholic kata gadi ka ba ijula ila juban barbor khamtam haki kun samra jongi la ka dei ha ka mas bakoit ka bai ai ka jingkran ka jongi la ka dei ha ka semnar ki bapher iju yai ban yang gi kun samna bangi dei ban et ya ka balang ka ba ublei la ai hangi berkata ka jing et ka jongi ka balang kam dei tang haki por bangi don kam Henry haki benta ki bapher berkata ka jing et ka de ban yai ne scam claim don kinu ki kendon kabalai ka bang ka shok man sim ha ka bai Archbishop Dominic Jala i ai hangi ru kalok na ka benta ban klan ru ndai tangi ka balang ndai tang ka jing kam Shakri man sim Henry ru ha ka bai dei bat ka puli ka puthi nilai i sibun ki sok ki ba i la ai na ihi kanuk sa ka babha ka kerdan puli ka jong i ka kraw but habai kendu i kena samla hagi school ani ki college iju ai man sim ni ki bakin yai petang ki jong puli ki jong ki kenang ba sai sisin ka sngi kin ya la ban Shakri ya ka balang kin la ban Shakri ya ka imlang salang but bru lingba ka education lani ka puli ka puthi kinang la ban yai san ha ka jingem ka jong ki ka baman la sngi te kini ki lai tali ki ba ban shot man sim ha nga hak bai de ba ki jingem jong i Archbishop Dominic Jala bang kwai no